Te khublei paralok sa shisien ïa phi lang baroh ïa phi wei ha kane ka por ha kane ka channel jong nga. Te paralok sa shisien ha kane ka por nga kwah ban pyntip sha phi, nga wan da ka jingsngewsih mynsiem ha kane ka por namar ba phi tharai kitu ba la ïa peit ïa katu ka video ba nga la upload mynnin da miet kumba 10 baje, 10 shiteng. Te ha katu ka video ka la wan ki views ki likes kaba sngewtynnat bha bad nga la trei shitom shisha shisha, nga la trei hok shisha shisha ha katu ka video. Nga la ïaleh katba lah ban translate ha ka ktien Khasi ïa ka ktien Hindi mo. Namar bun ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat da nga translate namar ba kiba bun hi na ka jylla jong ngi kim sngewthuh ïa ka ktien Hindi mo. Te nga la ïaleh, ki la ïa comment ïa nga mo. Ba je katba la sngewbha seh ïaleh ban translate lem ba ngi ruh ngin lah ban sngewthuh lem mo. Te nga la shong baroh shi sngi ha ïing. Shi jaka beit nga la translate namar kaba bam por bha kaba eh bha ban ong mo ban shu translate. Namar balei hap edit, hap over voice to. Hap peit ha kano ka sur u tan, ha kano ka rukom u kren, thik pa thik ïoh nga bakla, ha ka rukom kren. Ïoh ym ïahap kumba kren ma u mo, ïoh nga ïai lait. Te ka bam por shisha kaba eh shisha. Bad nga la ïai leh ïa kata ka jingkyrpad jong ki paidbah ki paralok parajor mo ïa nga. Hynrei hadien ba nga la upload ïa katu ka video da miet, hadien shiteng kynta i tharai la poi da ki likes, da ki spah, da ki views hajar hajar. Hadien kumtu hi shiphang nga peit biang, nga check biang ïa ki comments, ki ong o ym ïohsngew shuh ka sur, balei kumta. Kumno kumta nga peit nga check biang, hooid ka dei shisha, balei kumta ka jia. Te sa shisien pat nga la tension bha, nga la khuslai bha, nga ong balei mo ka wan jia kum kane ka jingjia. Ba ju jia koit ha ka jingim jong nga naduh ba nga leh YouTube mo. Da nga la upload ïa ki video kam don kum kita ki ban jah sur. Hynrei mynnin pat ba nga mut shu upload kumtu, hadien shiteng kynta ka jah noh. Te ki paralok parajor ki nongpeit ruh ki sngewsih mo. Ka thumbnail kaba la tip top, ba nga thumbnail ruh ba nga thoh ba u hynmen jong ka Sonam Raghuvanshi un wan noh shen hapoh jylla Meghalaya, hapoh sor Shillong ban pyllait ïa ka Sonam Raghuvanshi. Hooid, halor jong kata hi ba nga la kren ïa ka topic ba nga ïohi ïa kawei ka jingkren mo ha ka news channel ba u ong u Govind Raghuvanshi ba un wan hapoh jylla Meghalaya, un wan pyllait ïa la ka para jong u. Namar tip ngam tip na ka daw ïa u mo, u kynmaw da kaba diaw mynsiem, u da jaw mat, u kynmaw ïeit ïa la ka para la jong. Bad u phla mo ba ong ba ha u bnai jong u August mo ki ju don kata ka jing celebration ar ar tylli mo ha kajuh ka por. Ka birthday jong u bad singkha jong u bad ka Sonam Raghuvanshi jong baroh shipara hi ka dei ha kajuh ka sngi hi. Te ka dei shisha kaei kaei kaban mo, kaban pangnud, kaban pynmiss mo ha katu ka sngi hi. Te u ïathuh kumta te nga ruh nga sngew mlung mo. Ong ki ani kane te kaba sngewtynnat kaba best ka story mo ba u ïathuh shaphang ka jingim jong ki. Ba ka Sonam ruh ka dei hana ka briew kaba tip briew tip Blei. Te ma u ruh un ïaleh katba lah ban pyllait im ïa ka na kaba jingshah kynnoh. Bad na ka liang jong u tad haduh mynta ruh um ngeit re ba ka Sonam kaba dei hi kaba don kti lang ba ïadei bad kane ka kam ban shim ïa ka jingim jong u Raja Raghuvanshi. Ha u bnai August ngi rakhe ar tylli ka jingai rakhe. Kawei dei ka singkha bad sa kawei dei ka rakhi. Oh, kumta. Hooid. Katno tarik kata ka singkha? 20 tarik ha u August. Ha kane ka por nga ïohi ba phi la lang mat ha ki khmat jong phi. Da long sa kumno kumno ruh dei ka para la jong hi, ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Bad phi kum u hynmen phi ïam pait dohnud na bynta ka para la jong ha kum kane ka por. Kaba dei hi kata te ka dei ka jingshisha kata. Kane ka jingjaw mat jong phi ha kane ka por nga pynpaw shai ba phi kynmaw pangnud ïa la ka para la jong. Ha kane ka sien kaba mynta kan dei ka challenge bad kan dei ruh ka por kaba eh bha ïa phi ha ka jingim jong phi ha kane ka Raksha Bandhan. Nga kwah ban pynshai ha kane ka por. Man ka sngi ngi ïam, man ka sngi ngi sngewrem. Phi kum u hynmen phi ïohsngew ïa kiei kiei mo. Te ha kane ka por nga kwah ban buh kane kawei ka jingkylli. Phi don ka business, phi don ki marjan marpa, phi don ki bahaïing hasem, ki paralok parajor mo. Te ha kane ka por kaei ka jingsngew kaba eh bha ha ka jingim jong phi sha ha ka longïing longsem jong phi? Peit shane, na ka liang jong ngi te tad haduh mynta ngi pat leit kren, pat leit pan jingïarap re nano nano ruh. Bad pat ju don hi re mano mano ruh ba kin wan ai jingïarap lane kin wan kren ba ïadei bad kane ka bynta. Bad ka jingim jong ngi ka dang ïaid kumne hi, kumba phi ïohi kumba ka long hi mynta. Sngew kumba kyndit kynsan baroh ka la sangeh lut ha ka jingim jong phi. Hooid, phi lah ban ong kumta ruh, namar na dong sha dong baroh ki kam ki jam ka la sangeh lut, ka la stop lut. Bad naduh ka sngi kaba ngi la phah ïa ka ha ïing kiaw kthaw, ngi la shu ïam briew beit. Hooid, nga la ïohi ïa katu ka dur ki ha ka por ïathoh, nga ïohi ba phi kdup traid ïa ka Sonam bad phi ïam pangnud. Bad ha kajuh ka por phi la ju ïathuh ruh da la ki shyntur la jong ba ka Sonam ka sngewtynnat ka ïeit ïa u Raja. Hynrei da peit ka milong ka mikop kumta. Hato ka Sonam ka la ju don ne em ba kan batai lane kan pyrshah lane kan mana shaphang jong u Raja ha khmat jong phi sha? Hooid u raja. Lada dei na ka liang jong ka ka mana kam treh ban ïashong bad u raja. Ha kane ka sla pyrthei um don bor, um lah mano mano ruh ban pynbor ban pynïashong bad u. Hynrei kumba ki la kynthoh kynnoh na ka liang jong ki media, na ka liang jong ki pulit ba ngi la pynbor ïa ka ban pynïashong bad u raja. Hynrei kam lah long kumta. Namar ha ka longïing longsem jong ngi ka dei kaba rit duh, kaba khadduh duh, bad kumta ngi la ai jingïeit, ngi ïeit ïa ka kum ka khadduh. Bad ha kane ka sla pyrthei baroh hi kiba ju ïeit ha ka longïing longsem ïa kiba rit duh, ïa ki khadduh duh. Bad kumta ngi ruh ngi la ai jingïeit, ngi la ïeit ïa ka kum ka khadduh. Te haba kumta ha ka sngi Raksha Bandhan phin leit ne em ban ïaleh khynduh bad ka Sonam? Hooid ngan leit, shuwa ka Raksha Bandhan hi ngan leit. Namar nga kwah ban leit tip ïa ka actual, ïa ka jingshisha. Na ka daw aïu ka la leh, kumno ka la leh, ne ka khlem leh ne. Namar tad haduh mynta ka dang ïaid trial, pat confirm re. Hooid to, shu buh mo. Lada phi la leit ban ïakhynduh ïa la ka para la jong, bad hadien phi sa tip ba ka para jong phi kam don bynta ba ïadei bad kane ka kam, phin leh kumno? Phin phah teh rakhi biang ïa ka? Hooid, kata te kaba thikna hi. Lada dei ma ka kam don kti ba ïadei bad kane ka kam, nga te ngan ïai khih da kaba tyngeh beit ban pyllait ïa ka. Ka mut phin ïai khih beit? Hooid, ngan ïai khih beit. Phi hap bah da ki pleader ruh? Hooid, tad haduh mynta na ka liang jong ngi pat kren re ïano ïano, ïa ki pulit ne ïa ki pleader ruh. Hadien shisien ïakhynduh? Hooid, hadien ka jingïakhynduh shisien ngan sa shim pat da kumwei ka rai kaba kham khraw. Kaei ba nga hap ban leh nangne shakhmat? Hadien jong kata hi phin sa rai pat ba phin leh. Hooid, hooid. Hadien jong kata hi ngan sa shim ïa ka rai kaba kham khraw namar ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat, tad haduh mynta nga pat wad ïa ki pleader. Kata ka mut hadien ka jingïakhynduh jong phi shisien phin sa rai pat ba phin phah ban teh rakhi ne phin ym phah ne ïa ka para la jong. Ym dei tang ban phah teh rakhi. Lada dei ma ka um don kti ba ïadei bad kane ka kam, ïa ka lei ngan ïaleh katba lah ban pyllait. Namar ma ka ka dei ka briew na ka longïing longsem jong nga. Lada dei ka la leh bakla pat? Lada dei ka la leh bakla te hap ïeh noh. Lada dei ka leh bakla ha ki rukom ki bym dei, ha ki lynti ki bym dei te, bad ka jingbakla te ngim lah ban ïai shah, ngim lah ban ïai don bynta lang. Kaba la bakla te la bakla. Peit shane, shisien la bakla te la bakla hi. Bad ka jingbakla te ngim lah ban ïa shim bynta lang. Ngin ïeh noh hangtu. Peit shane, la mih kawei ka jingkren mo ba u Bipin, kum u hynmen jong u raja bad ka kmie jong ka raja, ka ong ba ki la ïaleh jadu madu na ka liang jong ka Sonam, ka la wanrah ïa kawei ka khun bynriew kaba ïong bad ka la wah ha kata ka ïing, bad na kata ka daw ka la wan ja kum kane ka jingjia. Kata ka dei ka jingpyrkhat jong ki. Na ka liang jong nga nga ruh khlem ïoh por than ban wan pynshai ba ïadei bad kane ha khmat jong ki media. Ïa kane ka por phi la kylli te ngan shu pynshai noh ba ïadei bad kane ruh. Katu ka khun bynriew ba ïong kam dei ka khun bynriew, ka dei ka putla. Nga la ïathuh ïa phi shisien ba ha ka por ba la dep ïathoh ngi leit sha Kalbiru hapoh Ujon. Nga la ïaleit lang bad ki da lade hi hapoh Ujon. Te ha katu ka sngi ngi poi hapoh Ujon 4 baje janmiet. Bad ka dei ruh ka sngi kaba slap jur bha. Te nga ong ïa ki, ïa leit jngoh noh wut wut ïa ka Okal. Tang ba ïa ka Okal ngi khlem ïoh shuh ban jngoh namar balei, bun briew palat. Te ngi leit jngoh noh ïa ka Kalbiru. Te Kalbiru ba ngi leit jngoh, ka kmie jong u raja ruh ka tip. Namar ka kmie jong u raja hi da lade ka phah ïa ngi ba ngin leit jngoh ïa ka Kalbiru. Namar ka don ka jingngeit ïa ka blei jong ka Kalbiru. Te na katu ka mondir hi ngi la shim ar tylli ka kriah ban leh puja. Hadien ba la dep leh puja ki la pynphai biang noh ïa ngi ryngkat bad ka prosad bad katu kaba ïong putla khun bynriew ba ju ong. Te kawei ka khun bynriew nga la rah noh ma nga bad kawei nga la phah ai noh ha u raja ban ai ban woh noh ha ïing jong ki. Ha kata ka sngi ka dei ka sngi kaba slap jur bha. Te ma nga hi da lade nga leit buh ïa u raja ryngkat bad ka prosad bad tu putla, hynrei kam don kino kino ban ong ban leh jadu madu. Oh, dei katu hi ka Sonam ka la phah ai ïa u raja ong sa rah noh sha ïing. Hooid, dei katu hi ka khun bynriew kaba la ïoh napoh mondir, ka Sonam ka la phah rah noh ïa u raja ryngkat bad ka prosad. Namar ngi ïoh ar tylli ba long ban woh hapoh ïing. Te kawei ngi la rah noh ha ïing lade bad kawei ngi la phah rah noh ha u raja ha ïing jong ki. Te ha kane ka sngi la mih ruh kane kawei ka jingïakren mo. Hana na ka liang ki bahaïing basem jong phi, hana phi ju ïasmat bha ban ngeit ban leh ïa ki jadu ban leh byrtong. Bad ïa u raja ruh phi la ïa pynlong lang kñia. Peit shane, lada dei ba lah ban pynim ïa ki mynsiem briew da kaba ai jingkñia, te kane kawei ruh ka la saphriang ha ki rynsan social media hana ba ban pynim ïa la u kpa la jong hana la ai lang kñia ïa. Sngap shane ngan ong ma nga, la don ba ong ba tang ban pyllait im ïa la u kpa la jong, ka Sonam ka la leit pynlong lang kñia ïa uwei u samla. Peit shane, kane ka dei ka jingbakla kaba khraw. Lada dei ba lah ban pynim ïa u briew da kaba ai lang kñia, te kam dei em ban mih tang mynta, la dei ban mih ha kiwei ki por ruh ha ki rynsan social media, balei ka mih tang mynta pat? Nga ngan ïathuh hok ïa phi, ngi ngim ju ngeit ïa kita kita, ngi ngi ju leh puja, ngi ju mane ïa U Blei, ngi tip tang ïa kata. Ngi ju leit mondir, ngi ju ïa duwai, hynrei wat ïa kitu ki sadhu baba ruh ngim ju ngeit. Ban ong teh da kita kin long kumta. Ha kitu ki lain ngam don idea, ngam ju tip ei, ngam don jingngeit ei ruh ïa ki. Hynrei hooid, ngi ngi ju leh ïa ka jingduwai, ngi duwai man ka sngi, ngi ju leh puja man ka sngi shi kynta ei. Nga te la jong nga ngeit tang ïa U Blei. Ka Sonam pat ka ju leh puja ne em? Hooid, ma ka sa ju leh. Man man ka sngi ka don kawei ka mok, ka ju theh um, ka ju ai um ïa u Suriang Gurung ha ka por mynstep mynstep. Bad ka ju shah jingit ruh man man ka por. Bad ha ki mondir, ha ki puja te ka ju leit hi. Teng teng tangba kam dei eh kaba ju leit regular. Sa kane kawei ruh ka jingkren ka la mih mo ba ong ba ka Sonam kam ju shah jingit re. Ba ïa dei bad ka khadduh Sonam ka shu thok ka bam beit ïa ki bam ruh. Em em, kata te kaba thok, ma ka ka ju rakhe hi ïa kata ka jingshah jingit, kam ju don ba kan bam kan dih, ka don hi kata ka, mynta la ar snem ka la rakhe ïa kane bad ka ju pynlong ïa ka jingduwai shisien shisngi. Te hapdeng jong kine ki jingjia la mih biang sa kawei ka khana kaba pynkyndit bha ïa ki paidbah ba ong ba la mih biang sa kawei ka samla jong u Raja. Te ba ïa dei bad kane phi kwah ban ong kumno? Peit shane, ba ïa dei bad kane te ngam don jingtip re, ngam don idea re, ngam don interest hi ruh, ngam tip hi ruh ne ka wan katu ka kynthei da kaba kah ïa la ka dur lajong. Bad hooid, lehse Raja u lah ban don ïa la ka samla barim mynshuwa, hynrei ngam don jingtip ba ïa dei bad kane namar ha man la ka jingim jong u briew ka don beit ki jingbakla, ka don beit ki pass ki samla mo. Te ban ïa kren ïa kane ka mat ha kane ka por kam don jingmut, ym don bynta ei ei ruh em ba ïa dei bad kane ka jingjia. Namar kane la dei kum ka part, kum ka shi bynta jong ka jingim jong u briew, te ngim donkam ban kren, kam myntoi ba ngin ïa pynmih ïa kum kata.